Shubor nakaslem jong unongsan hima. Da ka jing sngo khya jur halor ka jing sha penjulor ki babon ki long yeng bat ki jing thong jing tap hagish nong ba pher jong ka jirang constituency na ka jing wan ling shop ka erlang thari ha ka jan met jong ka sngi ublei uba sos thana so tun ko mu MLA ka ka than ulabu e ka jing karpat sha ka sorkar jala bakan penstat ban penpo ya ki lat jing yarab khamtam na ka benta ki to ki long yeng ki bala do ya la ki yeng ki sam bat ki jakasa jong ki habakran shakilat pathai khobor mata ka sngi uba sos thana so tun Ulaong bakum unong mi khmat udap da kaminsim jong jing sngo khya ba jing sngo lam shakido ki long yeng ki bala shakta hakani ka jingwan lin shop jong ka maryang haki babun tili ki shnong ki ba hap hapo ka jirang constituency bad ya thu ki don na pedeng kini ki long yeng ki bala do ya la ki yeng ki sam ki ba hap ban lech sa ba la ki paramarjan ki ba lech ban sa shaki school ki yeng dorbar hapedeng ki jing e ki babun uti unong mi khmat ula pentip ru banalor ka jing sharat jong ki yeng ki sam kadon ru ka jing du nong ka bakraw ha ka bede bat ki jing thong jing tap bagan thop na du ki ding kwai ki ding jri bat ki we de ki bala sha penjulor ha ka erlang thari da ka jing sngo khya jor halor ka ni ka jing ja kum unong mi khmat uba sos thana so tun nadu hanian hi ka janmet ulayo banekran bat u deputy commissioner ka ribhoi u arpit upadhaya u block development officer ka jirang CNRD block na ka benta ban penong ye ka jing khen jing dia halor ka jing du nong ka jong ki pat ba Badru ban pha ya ki lat jingarap ki bakerki shaki pat ba ki bala shakta. Shu ule thuru ba ulayo banekran bat usembut menteri rang ba ka jala uba Presiden Tensong bat ki we de ki he sarkar ka jala. Na ka benta ban kerpat jur bakin shim khya bat yarap kerpang ya ki pat ba nong shong shnong jong ka than ki balamat bat du nong hakani ka jingja. Alor ka jingja ka ba songsi ka ba la one link shop da ka airlang thari minin kasi ka lai pui trip jong banai balai senam aljar apasau hakani ka konsensi ka jungi tena kalian jonga kumu nong mikmat ngadap da ka jing sofia bat hagi jogo por da ka minsim ka ba songkhia ku bat ka jing solem na ka menta kitu ki long yeng ki bala shakta hadu kata kata hakaba minin shimit kidon ki long yeng kiba lahap pet sha ki yeng ki paramarjan nangta kidon ki long yeng ki bahap banlet sha ki dorbahol bakinethia jenjar boro shimit halor ka jingwan lan shop jong ka maryang hagaba kalarat lot ya ki yeng ki sem ki jongki nangta kini ki snong ki ba la shakta bun kidon palat da ki photeli ki snong but Hagini ki area kum kisnong ki bahap jong ka kisnong paham seliang nang ta ka shalani karani gonpati jalut paham matang nang ta ki area jong ka jirang nang ta ka sopai but kiwe kisnong ki balai phone nga ki bon kiwe kisnong ki ba ngikhimyo ban late dalade hagaba ki ding kwai ki ding rubber baro ki la sha jenrat bat ka jingjulor ka long hado kata kata tena kalian jonga kumu nong mikmat nadu menen miet hi ngla yo bane phone bat deputy commissioner bat kumju bat video bat page ya ka jirang block bat ngla yo ban yakran bat ki ban hab ban le ya ka assessment ka babyang bat kumju bagin pha ya ka relief kaba kloy na kabanta kini ki pajba ki bala shakta tenglayo ru ke jekren batu deputy chief minister bat kumju ru ngalayo banekren bat ki bor ki balor hakaba kinle e na kabanta ke jingan kam ke jung pajba te na kalian junga komunong wikmat tenga karpat iki pajba baro ki bala shakta bakin yasha na kalian ka government na kalian ki staff na kalian video ki staff baro haka jirang block kilaile stom ngilayo ke phone minin bat na kalian ki police ru minin namar bakin let shaki tiki jaka kalong ba e nama bun ki dieng kila khlem ke ma shu ban poi haka por ba byang tinga karpat iki rangwa snong ik pai ba bakin nesha na kamenta gane bat ngalabu ru ke karpan man laki kentang layo bane keren bat i deputy commissioner layo keren bat u video na kumta kumno bakin haban page ban kmi bha kham dam ba ki pai ba kin like na ki jing jinjar kin like na ki jing e dengan comment scam ba
ka lingba ka jingrap ka ba ka relief ka ba kiniyo lingba ka sorka lingba deputy commissioner ka ba maki kila ya na kamta kene ban lech ki shnong ki thau ringkat bo video nge scam ba lingba kene ki jingrap pa ki pa ba kiniyo e ka relief ka ba biang ha ka por ka ba biang pat nga kerpa tu ke sorkar ba kan lei na kamta kene ki jingjulor ka bala jur hatu kata kata ka bala palat hatu kata kata ki balawan ban shop menen ka sngi ha kene ka than jirang konsensi hi barok wei